Tuai bagani ka step kan long ka step ka bala kerkhu ye pi baro ki basngap ya gani ka program. Bat lada piju jingker khu leng bang kani ka program morning mana ngada karpat ba pinso bah ban subscribe ban like ban share ya gani ka program sheki way pat khanang bakiru kin yo jingker khu. Ka khubor ban yakren menta ha gani ka step ka long ka thma ka ba shirkhai tam ka ban sajia pat ki jingmi na kani ka thma ka bible kala ya thu lupa ya kata ka thma ka ba khrau tam bat ka ba shirkhai tam ka ba on sajia ha ka ba u apostol Yohanes ha ka kitab jing pan pau ula yo I lupa ya kani ka thma ba kan sajia bat da ka bible ngi shem ba kani ka thma kan sajia ki phang jo ka Middle East ha ki benta jo ka Israel Ginya pej agani ka spor, syapang gani ka thma, hangno kan jia, ki ei ki daw jo gani ka thma, lano kan jia, ki ei ki ban yadon banta gani ka thma, ka jing shirkhai jo gani ka thma, bat ki jing mi hadin jo gani ka thma. Ka kita jing pan pau ka lanong ka ba khat riu, ka ba khat riu, ka ong ba yakani ka thma on yale ha ka wei ka jaka, ka bala khat haka ketin Hebrew ka Armageddon. Ka Armageddon haka Israel memberim kadi ka them ka bahe bha ka area ka jaka ka khrau ba ka bala khotru ya ka them Jezreel lani ka them Mekido. Kadai haka ni ka jaka baki jaj benriu ki juya le thama. Laong baki nong Egypt ki Assyria ki Greek ki Romans, ki Crusader, ki Muslim, ki Juya kuntma hakani ke jaka, ki Israel ru man kapor, ki Judan ki jing let tma hakani ke jaka, ki don ki jing job, don ru ki jing sha job, baki khod Israel ki mat hakani ke jaka. Kawin ki jing job baki Israel ki ya kendo ki job, kadai hakapor jong kadai bora bar u barak ki basensyar ya ki Israel haka kitab nong bishar. Kini kila job ya kinong kanan persya yu Sisera urang ba jong ki nong kanan. Ukidian ru haka por jing sensyar jong ui ki Israel ula job tma ya ki Midian. Haka ni gajaka. Bar ki Israel ki jumat ru ya ki jing ketang bat ki jing sosi haka ni gajaka. Laong ba usim sol bat ki kuncin rang jong u kela kalon yap hang ni usim Josiah ula sya penyap usim Egypt ka Jezebel kala penyap yau Nabat bat yala de hiru ka yap hagani ka jaka nyau pongot ki kuncin rang jong u Ahab kila sya krai kli hagi nong sensyar jong ka Jezreel bat ya ka kli jong ki la bu hagi syang bala ra itu ki syang akmat jong Jehu Kidon ki jingjia, ki ba shirkai, ki ba ngimla, ba ngimdon por, ba ni kren lut, hagani ka por ka ba lingkot. Bala ong ba wat haga history ka ba kham hadin ro. Laya tu ba ka tmaba ka ba ningkong. Hawus nem kat kandai spa kat pra. Ka tmaba partai ka ba ningkong. Haka ba ka ribilat ba ki parlok jongka ki kun tma persya ya ka Germany ba ki parlok jongka Germany. Kawai ni ki jeka ka biya kluj bha ki jia kun kadai haka ni ka jeka. But urang ba sipai jong ka ribilat u alen bai ula job ya ki nong Germany but iki talks haka ni ka jeka. Ka thma Israel Arab haus dem kat nais pa sau popra kala ki buk haka ni ka jeka but hakiri ki pamarjan jong ka Israel. Ka Israel hagani ka por kala yo kni sendon ya ki jaka na ki Arab ba kala penieng sendon ya ka ri Israel ba lai lut ka ri Israel ka papura ka bala itu da ka pertai hadu menta nadu uteus dem kat kandai spa sau popra ka Bible ka ong ba kata ka thmaba ka ba shirkhai tam ka ba khrau tam ka ba on sajia kan sajia hagani ka jaka haka bala yathu haka kitab jing pan pau khat riu lanong kat khat ka ba khat riu ka ei ka dau ka ba panlong i ka ni ka thma ba kan khi
Haka kitab jong Daniel kandai lenong kat khot arpunyau ka yathu. Baka wei na ka daw ka bakong san jong ka ni ka thma ka dei namar ba ukrisam ler haka jingsen shar jong u ka ba nyau snam. Haka shit din jong ka shiteng ka jingsen shar jong u ka din ka shiteng jong ka nyau snam jingsen shar jong u upan kai no ay ka jutang ka bo yate bat ka Israel ba kumta urung yelade haka temple uhukum ba ka jingkinya jong ki jiu haka temple de ban pensak ngai lut baro ki briu ki de ban mane yo u ban wan ai jingkinya yo u haka ta ka temple ka ba khot jong ki jiu de hang ne ba ki jiu ki song thu ba ka ne ka de ka jing sha shukor bat ka jing sha le po ka ba shirkai ki jiu ki ni khun par sha yo krislam ler haka jing bitar shla un lum kharpat ya ki ri ya ki sim jong ka perthai ban khnyot ban pendu pendam sendon ya ke Israel nagani ke pertai. Kadai hakani ke por bagi Israel kim don lenti syu da kumai pat ban le. Haka kitab jing ban pau kala nong ke bakhat riu kad khat ke bakhat ar ter hang ni ke yathu bat ngiyo i ke por ba kani ke tma kan sajia. Bat ngiyo i ru saka wei pat ka daw ke e ke bal pelong ini ke tma ba kan khi. Haka kitab jing pen pau kala nong ka bakhat riu kad khat ka bakhat ar ka yathu ba ublei un sa the no ya kata ga pliang jing bitar ka ban riu hakata ka perthai baro ka wei haka haki snem jo ka jing jar ba ka ban jia haka perthai haka jing sanshar umrat khla haga ni ka por blo the ya ni ka pliang ban riu ka jing jar ba ha perthai ka wa yu pratis kan rengat no but ki sim jo ka mingi kini tu ringkat bi sipai jong ki ko matut ka sha Israel nagani ka jakakin penang lenti ba ban hirtma ya ke Israel ban khnyot sendon ya ke Israel hadu bakan adu kan datam ka weipat ka bajia hagani ka por la ong ba hagani ka por lightly ki mensim bom khod ki mensim khsot ki ba wan hagadur jong ki jakot kini kin mi nakasentur jong u ya jakor nakasentur umrat klau ba nakasentur unong yatul palam ler kini ki mensim bom khod kin rung ha ki sim jong ka perthai ba kini sim ka perthai kin ya ki buk daga jing bitar pat daga ta ke jing sela ban hirtma ya ke Israel bat ya ki briu jong play kadai haga ni ka por ba u krisam ler rangkat begini ke sim ka perthai kin tuch Israel ban khnyot ya ke Israel hadu bakan adu kan datam bagi Israel hagani ka por kin lenyar sya play suci sin pat un pha ila ukhun u Jesu Christ nang teina beneng baru Jesu un wan syu ko mu khlung den wan ko mu sim ki sim mu try Bible ka ong halor ka kulaili u Jesu un hier nang tei na sun rengkat baka kerteng ka bala ayu u khtin jo play bat ka jankop pala wi ha ka snam bat ka pansnget ha ka khli ka jong un wan rengkat bagi pai ya pom jo ka beneng ki babut ya kiniru kin syong ki kulaili bat kumta rengkat kata ka janlinen ka bani ka bakhoj bat ka bali kin wan ban yele persya yo krislam ler u Jesu ka jaka ka beneng kong ka un hiar khandau ha perthai ha ka ni ka por kabadai ka thama ka basherkhai ka banjia un yu kijat nengkong kat kom kitab usekharaya kat saulan nong kat ka basau un yu halor ulum olip bat ulum olip un kat arliang bat hapring jong kita ki arliang jong ulum olip kandon ka lenti ba ka ba ki khun Israel kin yo jaka nang ta bat ya lenti ban phedri na ka kri jong ukrislam ler bat Jesu ha kata ka por un wan bat ki pa pom jong da ka tup kaman da ki misail lani ki tertma jong ka perthai Henry ka Bible ka ong kat kum ka kitab jing pen pau ka lenong ka bakhat khandai ka dukhat ka bakhat san Bible ka ong ka atieru Jesu ka dei naga shentur jong ka mino ka white lam banep badda kata unda sho iki kanja benri hakani ka jing khun ka jong Jesu Christ ba ki pa pom jong na beneng ki ban yeng naga banta ki jiu ki ban yeng namta ka Israel
persya yu krusam ler bat kin parlok jong u ya kani kathma la khot kathma Armageddon kadei ka kmi jong kitma kadei ka thma ka bashir khai hadu kata kata bat hagani ge jing khun ka white lam utrai na ka shintur jong u ka ba me kan mait na phang ya ki shipai jong ka prathai baro ha ka ba omdan ka nono ka tiar jing yada ka bala ban yada la ni ka bala ban ban sange ya ka white lam jong try ka ban mi na ka shintur jong ka jing yap jong ki shipai krisamner ki shipai jong ki sim ka prathai kan long ka ba shirkhai hadu kata kata ha ka bom dan jaka shu ban tep ban thang ye ki play un hukum ha ka ni ka pori ki sim jong ka swing bakin ya mi na ki soul air bat kin wan ban pa me ka to jong ki ni ki shipai bat ki bri ki ba yap ha ka ni ka thma ban khuj ye ki na ka sla jong ka ni ka prathai bat ke jingmi na ka ni ka thma ka long ba u jisu un kem ya umrat klau bat yunutul palam ler on bread im ye ki shen du jok bat kin kordit bomju kot ha kata ka ting ka bomju lip ha du jok kalenong ka ba artho kitab jing pen pau ka yatho baya u satan on te ye u da kenjri on bread ye u shaka liulong ka ba klem trai bat hang ta shi hajar snem on set ye u bat u jisu pat unsdang ya ka jingsen shar ka hima jong u ka jingsen shar jo ka jingsuk ka jingsen shar shi hajar snem bat kumta try unsen shar un yu rot ye ki nong shun ka jingbitar jong u on pendep halor ki nong shun kat kum ka kitab jing pen pau kalanong ka ba khat khandai kan khat ka ba khat san ka jing kali menta ka long kumno she phang jongi lada ka ni katma kan jeno ha ka por ka jongi menta kumno ngin le ha ka nu ka liang in dan bat kumno ngin la ban yeng ka bible ka yathu ba ka jing rong no kan sajia bat ka ngingat ba ka jing rong no ki du khot kan sajia shwa ba krisamler un wan che ka pertai ban sanshar shwa ba ka thma Armageddon kan jia shwa ka jing jen jarba ka ban jia ha ka pertai na kata ka daw bang inyo lai im na kata ngidon kam ban yo banta ki jing rong no da ka bangin nget yu jisu da ka do not paro da ka bangin ya bat man la ka sngi da ka bangin pen kre ya la ka jong ka jing im bala da ka jing rong no ki ru khot kan wan ha ka no ka por ngin long ki bala kre bat ngin ya don banta bru try ki jing rong no ngin yo la im na ka jing kordit bom ju kut na ka jing sinshar umrar klau na ka thma Armageddon na ka jing jen jarba news nem ngin yo like nang ta habangin don mata ka jing rong no to ble ni rap yengi bangin pen kre ila ka jong ka jing im ha ka ni ka por nganduai playbook panjong iba hapneng ha ka karte un jisu bana nasaret ngadwai ni ka por na ka banta ki briu jo me ki besngap ki osngawe ka ni ka khubor to kta yeki kren yeki pen himbet yeki hikai yalam yeki ngadwaim te ki bapang be shtoman pen khya yeki iba don ke jing mong ke jing kthang ka man sim pen khya blai lo yeki be don apring ke jing do man sim ke jing plot bor ke jing phaidin pen bahapat yeki thautma yeki nga it ki hakakti ka jome kan rat yo ngom sha skor jing duai kerteng chisu ngadwai ngapan ke ne paro amen doblen ker khu yepi amen